iro itrai ki para senran bat ki para bunget ke jing hikai menta kalong bapinyo ki jingkerku karan kam ba ngin pen ko ngu ya ka kabu trai shibun ba ki para bunget ki para senran ki duai ki terang ya ki jingkerku jong ulai ki terang ba kin kiu na kawai ka jinglong mensim shakawai ka jinglong mensim pi terang ka do nu rei ngakwa ban ong pi check bai ka ni kan i kawai ka ba block ya ki jingkerku jong pi ka ba pi sakut haju let's say pila duai let's say pila sharai rei kan i kawai ka ba block ya ka jing shakri jong pi ka ba khanglat ya ka jing shakri pi ka ba khanglat ba pin kiu na kawai ka kerdan shakawai ka kerdan kata ka dei ka jing bom ko ngu let's see pila long bala pensle da men sim jong blai rei ka jing bom ko ngu ka pen sakut pi ba ka jing pen ko ngu ka dei ka wai ka ba pen sngo si ba yu blai pet u sol pina puli ya ka kitab jauh Samuel kebaring kong Samuel mau pina puli gitu ni kong Samuel pina puli gitu baro pinlap usol udai ubala pensle usol udai ubala ya tu lupa ubala dap do mensim jong ulai henrei ha ba khaddu ka bakut ka jong usol kalong ka ba syirkai namar balai ka daw ka ba usol ba blai usngausi yo usol ula job thma usol ula bun ki jing job thma ya ki pilstiar rei ka ba khaddu kalau ngbar syirkai namar ka jingbam ko ngu pi ko ka tin jong blai ko obedience is better than sacrifice no ini kata ka jing ko ngu ka khamba ban ya kata ka jing kenya tingin haban cek ba para banget baka donut jong ikan alain bu blai tongan sedang nang ni pun ba kiba terang yu blai pun ba kiba kwa ban kiu syekti mau jam jong ka jing shakri ka ba kham shajrong rei ublai jongi no itu fi ublai jongi ukerku halor itu ijing pen ko ngu ibaret tongan sedang shan menta let's see dana pedang jong pipi la duai rei haba utrai uang tu kala ka bomot kala ka bomot i no ni kitu kala ka jing kala ba pin so tu ba haba pi shakri utrai ai suki khandet un kran hai tu i ha tu ka jingjan jar ma un kran un pen pau ki ai ba naile shu e kani ma lani mi no na tu ka let's say pidan ha jaka ha relationship ne ha jingya dai ma let's say kum ki samla u blai long pi i no ba kani ka jingya lang samla jam pi kani ka jingya dai jong pi ni ka relationship jong pi kampen sngo bhai na bat ka yalam pan ban pi sha pop rei ha jaka pila yo sngo bo men sim jong blai la kran ya kata pi kampen sngo bha pan ban ya ka do jong pi mdei tang kata pi kampen sngo bha pan ban ya tu samla jong pi le ni ka samla jong pi bat pi le no pimpen ko ngu yo men sim jong blai pi duai ong try arap yang an rei do try la kran ya pi pat do men sim jong pi satla pim tre ban ko ngu ya kita ki jing hikai jong dede yang ta pi block bat pimla ban jam syakmat pi sakut sa dan let's see dan na pedang jong pi pat ki bala pen ko ngu ban i no iki pop pila kala ka bamod pila i no itu ki pop rei do try la kran pi nang ba tin jong blai badai ban let ka jong jing pen baptist pi pen ald pi la i shai na ka tin jong blai kum na ka kam ki apostol ar lai pupra ba pin ba upetros ong to pin kala ka bamot bat an pen baptist pi wai pu wai ha ka kertang jong jesus christ ban yo ma pi pop handrai pi yai pen sakut kita digi snam ka tin jong blai kala clear pila dap ya ka jing men sim rei pi ka jing shakri jong pi kim kiu shu pat namar balai mi iyo tau so namar ba pila i ka tin jong blai pim tre ban pendap jesus christ uang syak upah baulet ka jing pen baptist
habadan uyo anes nang penbaptis uyo anes nang penbaptis ramut ban khang namar balai sngo Vietnam ban penbaptis yo Jesus Christ nda Jesus Christ wang sya namar kadai yang ngi ban pendap ya hak baro ong kadai yang ong kadai yang ngi ban pendap ya hak baro let's see pet check ya niru let's see pi shapting hi bahiyang basam pi pentut pi kwa bau belaun keran biang pi up siap habau la dap keran pi leng bak tim la pen sngo tu pi hindrei pi pen kata tengam ngam keran sapang tang sapang jing pen baptis le si dak na pedang jong pi pat ki bala pen ko ngu aga jing kala ka bomot ki la pen ko ngu aga jing pen baptis pi le pedang lu men sim khut hindrei habau belai ula yalam ya pi nong let no syakatu jing syakri mo noar ublei uyalam wat jule ya kanu kelam dadan ke jing yalam ublei haba ublei ukuran kumno ublei ukuran haba hakanu kanu kaporu tang ukuran ya pi haba pidang trekam itu still small voice itu jing kenut baret tang bat kamun sin ukuran ya pi haba piduai pi syong ukuran lang baka ketien jong ublei ulak ban keren ru lang baki wei pat kibri ulak ban keren lang baka ni ka kubor ka bangayalap ya pi ulak ban keren hakanu kanu rukom henrei hatu pi pen ko ngu ne mi ublei lesi dan apa yang pikir dap ya jing ka arsin reu trai wang pidei bandan haka jeli jong ka jing syakri ka bakat kum ka jing hikai ki apostol ka bakat kum ki jing hikai bat ublei usngu tu un pen pau pi hang no pidei ngam ong ba ngam hang ni ngam rajak tang ka nu ka jing syakri hang dei hang no tu ublei ubu pi bat haba pila lat ban syakri la hikai fi ka ketin jong ublei hang dei kadok jong pipat pipen jaitu pipen sngo bhai kadok pim kwa re ban syak stam pi kwa ban syong hai ti comfort zone kat no sin men sim jong blei wang lette syatu jing syakri kadan sisa ka jing hikai ka bakat kum ketin jong blei ba pilak ban san kum gi senran hanrei hawa blei la yalam staru pidang paan sipan hidak ilong kum gitu ki khu ki jiu ki ba paan sipan kadak hanrei wang anum ai kadak kwa tang ka dak reu blei la pen i khendet la pen i tin jong blei supen ko ngu si bat menta pisa akut pet digi snam ki wei ki ngam ong ban ya compare rei pi i tu ba dang susdang ka jing syakri namar bu kloi ban pen ko ngu ulasan la kiun rei pi pila yo jing pen em nadu meno pila yo jing ka arsi nadu meno rei ka jing bam ko ngu jong pi ka jing pen tut jong pi ban ko ngu ya ka tin jong blei ban ko ngu yo men sim jong blei ka pensakut si sakut bat piong siong bau blei kerku piong siong bau ngam kiu ke jinglong sim rei check ba pila san ha ka tien rei pimpen ko ngu pat pi ha ka jing san ha ka tien kam dan jing mut la dang impen ko ngu u jacob wong gumno pat ka tien jong blei nge pulis na ka gospel yo anes kal nang bakat sa wong lada pi it yang tu sumare ki hukum jonga ngar ngan duai ukpatun ai pi uai pat unong pentingan bunyo yai salam bat pi halakarta ya mensim ka jing sisakan ya ubaka pertai kamla ban pediang nama kam yu i ulam ni kam ya tu yu pi hindai pi itu yu namar pi yai sa bat u unlong ru hapi pi wong kita ki bas sumari hukum jonga ka jing pen ko ngu ka dan kambha para banget siti su jacob ko kal nong ka ba ningkong kat ka ba arpway ter ka ong ba tu wat long pi tang kita ki nong yo sngo ya ka ktien ndai tu long pi ru ki nong le ya ka ktien namar la pi yo sngo ka long kum ba pi syukur hel di pi long kum tu briu ba pet ka dut yet kmi bat pi kelat no te kadan kamba ka ni ga jing pun ko ngo uji su kresru upen ko ngo kat ublei ong apen ko ngo ngawan sya ka pertai ban le ya ga man jong ukpa am ya ga man la di pi la da pi duai sakat no kat no kenta pi duai digi pau ngap ong baka jing duai kam dan kam sngau tu bai kan ni henrei lada ublei ula akrani pi pempen ko ngu itu ibarat ublei om nom kerku ye pi lada pempat pen ko ngu itu ibarat kadan kam ba pengin duai try yarap om tang bang yo sngau om ta bangan puli ka tin jong blei henrei bangan pen ko ngu te le si ublei dan na pedang jong fi pat ki bala kham syakri ya ublei akran bang ni pila bandai pastor pila bandai nun rei pet ngam tip ulak ban ong men sim jong blei wang mi no na tu ka jing syakri mdei ba ong manga u men sim jong blei ngasu ai nu kusang ne nu mi no te wat it ya ka to ka kerdan
wat iet ya kata kerdan wat iet ya ka jinglong niam rei ngal khat ya me mi no rei pi siap tiang pat try da ngan psa le se pio pi dan ka jing syakri ka ba siu tulap bi pingan keren dan yang ni mo pi syania ha kata tulap ka ba pio pat ndrei umen sim jong blai ula pan pau pi namar ba pi iet yo blai ula pan pau pi ong mi no seng no da ka wai ka jing syakri le se pi lau khat ya pi ba pin seng ka wai ka jing syakri ka ba blai ula ai rai pi pat pi mdei le se pim iet ya ka kerdan Beliau lah penpau pi, jing syakri mar pi lah syakri mencah dan beliau lah kat pi, saya katakan jing syakri kau bakam hire ngam tip hang no. Henry namar ba pi siap tiang ba balik you ba nom lak psa, ya ka yeng lah ni pi syania ai tu tulap pi im hak comfort zone. Kan mau jong beliau jong i Yusuf tanat ban pensa i comfort zone. Lada pi kwa ban syakri ba uni beliau jong i, sya u ba unyalam pi leng ba kilenti. Kiba compare kilenti kiba pim kadok jang pi kam kwa bat dai hang ni ka jing pen ko ngu pat you Abraham udan ka jing sok ha ka yeng ka jang ukpa jang udan ka spa ka pau udan ki ai baro syong sok nreu blai haba kwa an ker khu Abraham wong mi no na ka tu ka snong mi no na ka tu snong jiki urma abang mi no let saka jaka um te bat la tu bahaba Abraham maka pinapuli naka shiti jiki Hebrul nang bakat way wang tip syakano bak jakabon let nre udan kataka jingnet pi ka jingnet ka elam syaka jingpen ko ngu baula ko ngu bat wat ban aitino yala kun bala kamar way isak pi ula pen ko ngu bat blai jongi kerku am haka comfort zone jonga jongpi lani dan na pedang jongpi kiba dan ye ki kam sarkar ki ba biang ki ai trial ong sim ya ka senjam sim ba pin resign no ngam hang ni ba pin le klumar pat yo pi sim man resign ha ka tin ni jonga nga kam dei ndrenga shu ai nu kusa ka dei ba pin le kat kum ka jing ptha jong men sim pila dai riu duai sha jing et pila yalap ya tin jong blai ndrei bo blai wang sim ya ka ni garai pi syap tiang balai syap tiang da ai try ngan psa dai try ngan pendap dai bat ngong pimnut ban le erta ban pen ko ngu try bat dai ta bisa akut haju syaju nak tak ada ngi dan kamba yau ni ublai jungi bangin pen ko ngu ma ti dan na pedang jung pi syap ting ki kimi ki pa ngabang bangim dai ban syap ting how try syap ting ki kimi ki pa try ko ngu kimi ki pa try kani galong ha try pat Hari dan ki kimi ki papat ki bamdan you try ki block pen ban ki kun. Ya bagi kun ki laki ka jinglang mesim mancha la da ki kun ki dan haka partai ki em aurea ki ai kim ong ai rai ki kun ki kinum sha rai ong si anda kala ka bamot ki wan ka jing sisa ki kun bat kim tumu mentawan let ka jing pen baptis ki tumu ban yo pediang you mesim bakut you dai ki kimi ki pa hi ba block pensitam pilih kan itu pilih saya lambak lah pilih kum kini ngalak julap kum kini dalat ukun syaka pop kim ong dalak jenjar sayid ikitu ginong syakri gi dua gi badan du mensim bakut seorang pastor kun jongam tan rei pima pi blok anda kilat syaka jing pi blok dalak ai wan dalak ai try dak jing la senang sengal sutu dan pat ki basyap ting kimi ki pa kimi kipar dan pat ki kwa buram palat tiang ya ki niam gi rukam tiang ban syaat naga balang tiang ban le ai ai la i khun ban yu namar blai kwa palat bandan ketua buram briu blai berat no ketua buram briu berat no te ketua buram briu kau nom lam yalam senung akran bat ni daga jing slor daga jingket kli nong lada pi kwa ki jingker ku jong blai syak bau blai ban strip no i buram briu ban strip no ru wat ya ki kam ki jam jong pi ya ga jing iet jong pi bia ki ai jong ka pertai strip no syak bau blai un penyak ya fi leng baka ding bat ko dai ta pin long gi baslur ban keran ya ketin jong blai dai hang ta fin iet yo blai dai ta fin syap ting you know oh pin ko ngu you try hallelujah un penyak te ya ga ding bat ko bat teng pin sngau syap ting rei leng baka ta ding blai pen kuat ya ta jing syap ting wang kum no Jesus Christ wang no uyu anes wang no wang ngangan pen baptis fi da ko
Rai dan utawai ban penbaptis syafida umen sim bat kading. Kan mah bangi ya ka jing im jong ka jinglong senran ka dikalenti ka bakiem ba napan strip no ni napan ya Jesus Christ wang kumni wang hatu pila banyak ya kata ka jing penbaptis ka bangan penbaptis pa uji Jesus Christ ru la penbaptis yu. Hapak kawa Jordan lawan ru umen sim khu la penbaptis ru rai la penbaptis ya uji Jesus Christ ru da ka ding habau ya hari klau te uru haba piat bau ni uji Jesus Christ u belai jongi. On penbaptis fi dak ding da umen siam ru bat dak ding on penya yang ilang ba ki jingya ti gi jing syak kan tat ki rejection kloi ban syak kan tat haga jingya jang ga jinglong senran kloi ban syak kan tat kloi ban syak reject kloi ban syak ino bat haba pi ni pen ko ngu pin i ga jing kerku ba khrau ba na experience ni na personal life uni ublai jungi weng no ingi na kita ki jing ukam ongan weng no ingi na kanika pertai ong ngan ai fi ka jing ai ka dai ka ba ngiat lang ba hakading ring nginum syak telap na tau ai bor dong fi tiang tu keli yal dia mentangin keli yal dia simat ka ka ba ngisat la banom pen ko ngu fi u debet usim debet ula kum le pop manong fi ula kum ya ka tu ka jing klem ula kala ka bamut na ula penbet no anrei hadian u blai uang bau debet ulang kat kum ka dok nut jema namar blai u debet shwa ban le ka udah yet you blai teka jing pun kok ngu kalak ban long dai dang ba pi sngo ba ya ka ketien jong blai la da pi penlet jing bet tan bat ka pertai pi silence yel di ya ka ketien jong blai da ki ke jong ka pertai da ki jing sawa jong ka pertai ri penlet por ban duai penlet por ya siu blai la ka jing bab kok ngu jong pi ru ka dai bau blai la kersiu pi shibaji arbaji pi it palat ya ka do pi duai san minute pi la yo tia no pi dan kam ni dan kam manga ma pi dan kam ban shong ki kejat jong blai ban pen kok ngu ban yo sngo ya kata ka ga bau blai uang pi bai ka bau blai uang de hang ta ti kelial di kan try ka banga pen kok ngu pin lap bat i ga jing bam kok ngu nga shet dua yo blai ka ni namar ngadai tang ubri ngaru ngong try ya rap yang bangan pen kok ngu hai barit du try jisu bangan disobey me namar disobedience kadai ka rebellion tak ki briu kim dalek tani ki pop ki ba kumni kum tai kila lat na ka pop kila lat lut rei ki disobey you blai ki kwak ban pen sngau bahai kan ga dok ki kwak ban pen sngau bahai ki bahieng ba sam ya ulok ya ka tengah ya tengah ki syap tieng ban lek ki syap tieng ai dan pala ka jing syap tieng roi ngam piak menu blai pen kok ngu ba teng habang pen kok ngu blai ngenia ya ka jing habang pen kok ngu blai poi man syaka ding Shadrach Meshach bat Abednego haba kim sim lapan ko ngu yo Nebukadnezar ilapan ko ngu u blai king poi sakalawar ding hanrei haba gi poi sakalawar ding ru u blai haba pi ko ngu undan lam dekat bat piwang kumno pan gospel Matias tong ni puli ga gospel Matias kal nong ka ba arpu pra wangan long ram dekat bat pi haba pi sumar gi hukum jonga tong ina puli nya penkut dah ni gospel Matias kal nong ka ba arpu pra pat uang kumno uang ujisu te udawan ulakran haki udaong la ai hanga ka bor baro habneng bat haka kendau dinamar kata tu ki dalat no mapito penlong senran hatu pilong ki senran yo Jesus Christ hatu pi penlong senran ki wei na shu pi shu penlong niam dapen baptis ki haka kerteng ga jong ukpa bat ka jong ukun bat ka jong umen sim bakut dahikai yaki ban sumare ki hukum dahikai yaki ban sumari ki ai baro kat ki bangala hukum yapi kani ka ketien jong blai mdai ki jing hikai jong ki beriu ha kami ru ngan long rengkat bat pi halaka sngi haduk ka bawai no ka pertai wong ngan long rengkat bat pi dei habangi sumari ki hukum jong blai iki ai ki jing ong jong Jesus Christ ki bun ki jing ong jong Jesus Christ te ku blai sibun para banget tengah ngat ba iwai na pedang jong iwai na pedang jong pi haba piok sngau ikan ketien haba piok sngau iki ai ka bau blai ukuran pen ko ngu no amta wat pen tut no pin sai ki jingker ku pin sai pin kiu na ka wei ka jinglong men siam chakawei ka jinglong men siam haba ngi pen ko ngu bat yo sngau yo men siam bkhut da sngap yo men siam bkhut am ban chule huri hura kat kamon la di am ban le na ki jing sngau tang ka jing sngau kawan kam dei na ublai tang ki jing persel no setan ki sumba dei rei haba pi syong ha ka jat jong Jesus pi yo sngau
pi pulih tinjong pi ngap unong ni ke ai ba pi penle bat ka jingker ku kan dan hangta ka jing ken wan re ke jingker ku ki ba bon sha ya ro try na mata ka buram jong try ngai shan square pila ban text ban message hai tu number bangila ai bat kum ju ru pila ban wan sege yeng jing duai ngi pli ha ka sngi sat jan bat ha ka sngi try ya ro try pini omat ki jingker ku hallelujah.